Hakajan mir kasantri kurun pangarjar bosan ka Voice of the People Party WP kaliyo wan penlong yang jinglang pai ba hagasnong bam kamar West Central District na kamta ka MDC arjar bosan ka bahaba po ka 6 murmana kro constituency haka JHADC hakani ki meeting ron langro urang ba snong jongni snong marki ki kirang ba kumjoro u candidate jong Voice of the People Party WP uba close royal kumba shukdo uba klos solo lu ang hakani ki meeting nadang apoi shakathong nga ngamdon mantre jongno hapo kani ki konstitusi jongi nga ngantre na kamanta jong phi upai ma ulo pandam ro barulong bangi ki candidate jong Voice of the People Party VP ngiwan na kayeng ka beduk ngimdon ya kaspa ka phawan terwa sipi na kata kadau omdon no mono ki brio ki no ki benot manwan aispa yangi bangi ni kun ya kani ki election Ban kular ya piya kata kaspa ka pau ayam ya kejing kersan lada ka WPP ka pos ka tong jong ka jing top kan mau ngakum u kandidat ngamdon ya kata ka hok ban pek niau silang kaman namar ngam yo i hangno pitep ya ka vote ka jong pi hangno pitep ya ka vote jong ka jong pi nga yo i tang ya ka jong ka sibut bangaya iya ka bangat happy pitip tang mapi marway bat utai ubana jong ladang apa segatong jong ke jingjop hasnong bam kamar nga ngantrei salensar na kabanta kinong song snong ngamla banong kitay ki jonga kitay kimday ki jonga mano bala banong namar nga yalade ngam yo i hangno pitep bat hangno pi ai ya kejing karsan nga menta kapor ngawan sepi kinong song snong ngawan tang ban pensngau ya kinong rim jong ka party baka party ka badan ya kinong rim belai bat ya kinong rim ka baskem na ka banta ban penim ban penbha bat ban pen kaladur biang sachi sen ya ka jingsan syar ka khadar hapo kene kari ka bai ke jonga ke jongpi ngingin trei na ka banta ke imlang ka salang jong upat ba ngingin trei ban penbha ya ka snong ka thau ngingin trei ban wanra ya ka taga hok jong kinong song snong omdan mano kibala ban kam kanti ya ka taga hok jong kinong song snong da manore mano ladang apoy sa katong jong ka jingjob nga ong ya pitang kane ka way sikanten ngamdon bantre na kabanta jongno hapo kane ka constituency ka jongi nga ngantre na kabanta jongpi upai ba namar kumba pitip bangi ki kandidat na ka party BPP ngiwan na kayeng kabaduk ngimdan ya kaspa ka pau banwan terwa sapi nagata kadaw omdan mano gibriu ki benot ban once aispa ingi bangin yakun yakane ke election